ngadap lagi jisngo U Blei ani ke por menta pat sai sin ngi yo ban Kren ni ke kubor ha ni ke step ke menta aingo you try magadon ni ke kubor no Jeremiah kalau nong ke bakat san ke khot bakat kendai ter ka Bible ka ongum ni kani ke de ke jingkular ke jong Blei u Jeremiah ka ongum ni naman ke ta kum ni ong try lada men pai pat tingan man lam ya me pat bat men yo yeng khmat jonga balada men shim ya ka bakodor na ka bapo te men long kum ke shintur jonga tikin pai pat shame henry me menom pai pat shiki bat ngan pelong ye me ka kenro ker ka ba da garnong ha uni u pai ba tikin yale ye me henry kinom job ye me na ba ngan don lembat me bangan pen em ye me bangan pelat ye me ong utrai bangan pelat ye me na gakti jong ki baman bangan suspa ye me na gakti jong ki ba itriem kani kani kaktin ke jong Blei ke ukular na kamantau shakri jong u tadai ta kwa abanong ifi kani kasngi ke bamenta ngasngobang ban Kren ni kaktin mar kani kaktin ke kaktin de jingkular badai ta ngai khublei chu ifi wei poi baro aga kerteng ke bathiang tam ke banon bor tam ke kerteng ke bamla ban yenu jor ba kanong ke kerteng ke jong Jesus Christ ke kerteng halor ki kerteng baro ke kerteng ke bapin khia ke kerteng ke bapin im ke kerteng ke ba ai ke jingkermen ya ke jim ke jongi baragani ke por abang Kren agani ke kerteng kadon ke bor agani ke kerteng ban pen khia ban ai fi ke jingshlur ban ai fi shisha ke jimpen sle na maraga kerteng u jisu shisha ngi bagi kso ki krai ki bor jingdum jingle baro ki dam krop ding ta agani ke ktien am ke ktien ke ba utrai ukular ya u Jeremiah u Jeremiah u dei u breu ya u bala jied da u Blei ha jingsha umman ulakan tat ya ke jingkhot ke jong Blei u ong u ai da u ong ngadang kena ngadang kena pelad ong reu Blei ong wat ong meme kena tadi ta habang pulih kini ke porma na lunong ke baningkong kini ke dekat ke ba san u Jeremiah u aida ong gumni ktien try kalawan hanga ke ong nabangam pelong eme ke kepo ngala itu eme baraba mem pan mi na ke kepo ngala pin kentang eme ngala thung eme ban long unong itu lepai ki jait min riu tingala ong a try u Blei khmi ngam nang Kren nabangadang kena anreu try ul ong hanga wadong memandang kena na bah kino ke bangan pa yame men letken but ya kani ke bangan hukum yame men Kren worship ting na kabenta jungki na bangan long lembat me bangan pelat yame ong utrai onda gum tau trai lo sei lagi kti bolak ta ya ke shintur jonga boru trai lo ong hanga hakmi ngalabu ya ki ktien jonga ha ke shintur jongme ngaklo ya kani ke sngi ngalathung yame halor ki jait bin riu bat halor ki hima ya kaban ratno bat ban pentua bat ban pendu bat ban penkelon ya kaban tei bat ya kaban thung kaktin try kalawan rohanga kad ong ko Jeremiah miu I ayu tengala ong ayu I udingdu ya uba dauding so khalam utraul ong hanga melayu I bhae naba nga ap ya laga ktien ban pendap ya ka hallelujah utrai ulajit u Jeremiah nado ba shwabu undana ka kpo jang kemi Jeremiah ong adang khna andre Blei ong ngala jied ime bang labu i kaktin ke jonga ke shintur ke jongme tadeng ta kwa banong ifi ni ke sngi ke bamenta lada utrau la jied u Jeremiah bar kular ya ke jinga dan ta Jeremiah u kular ya ke jinga dan na ke benta jong fi tadeng ta fi dan ke kaktin ke jong Blei abo Blei la jied ifi hablong shlur hablong shisha ki breu ki bakren ke kaktin ke jong Blei mdei ben shlur tang hayeng mdei ben shlur tang aga ke jaka ke beri nrei ha ke jaka ke bapauru pia ban Kren ke kaktin ke jong Blei namar utrau ong i ke ta shisha haba meme Kren ni kaktin ke jonga shisha kindan kinong shon mano ba shon mdai ki breu ba shon de ksot ba shon de bomman tadeng ta kani de kaktin ke jingkular ke jong Blei u Jeremiah utrai ong gumni ngastunat men pule biang ne dekat ka kendai ong namar kumni ong utrai lada men pai pat tingan wan lam ya me pat lamen pai chu utrai ngan wan lam ya me ong utrai kei ke bajang ni ong ngan wan lam pat ya me ba men yo yeng khmat jonga men yo yeng khmat jonga ong utrai ba lada men shim ya ka bakodor na ka bapo shim ya ka bakodor na ka bapo shisha ka ktin ka jong Blei la nyopo da ka perthai la nyopo shisha da ki binriu ki bam su U Blei ndai ka ni ka ktin ka de ka bapo akhmat jong ki breu ndai ka de ka bakodor akhmat jong Blei ka de ka bakodor akhmat jong ki bangai ke ka bajang ni ka ktin ka jong Blei ka ong timen longkum ka shintur jonga men Kren ni ka ktien ke jong Blei bo sien mi Kren ni ka ktien jong Blei ngi Kren da ka shintur ke jong Blei ngim Kren da ka jing start breu ngim Kren da ka ta ka jing tip breu ngim Kren da ka ta ka jing la breu nene da ka ta ka eke ka bakin jado ha ba fi Kren ni ka ktien ke jong Blei ka mot fi Kren
Kabami nagsintur ke jong blay. Fi Kren ya kata ke ktien kabadon hagen ke ktien. Bara fi Kren ya ke ktien ke jong blay. Fi represent U Blei. Fi yeng nagabenta U Blei. Mar fi Kren ya ke ktien ke jong u. Baka Babel ka ong hani. Timan long kisintur jonga bakin pai pat shame henrei menom pai pat shaki. Ai baki brekin pai shu trai. Ai bakin pai shu jisu. Henrei fi film day wen pai shki pertei. Tadeng tawat ong ba don ki brew ki ba ong mo ki ong ba khot jaseng yangi tangi wan jaseng te ba mangi khot ya me ban leit no shka pertei me hab leit lang. Kam dei kum ta. Haba pibi khot iki shka yang mani ai baki kinwan rei pim dei pat ban leit shka pertei nagata ka ba kikiwan. Tadeng ta ai baki kinwan shu trai rei pim dei ban leit shka ta ka ba kiki leit. Mdei ban leit pat shka ta ka jaka ka ba kiki sngobang ban leit. Ai bikin wan shu jisu rei pim dei ban leit pat shka pertei. Tadeng tawa ng pansobhatan ni Gibreo namar. Kadon kaway kajinga tu khana ka bastunat ba. Ngayo asngo gini kisngi ba kata kalong boladon uway Nongthymmai violent. Uba triem ba to Nongthymmai violent. Bakal don ka concert ka bahe abha. Bat kat budang tem hang ta bat kalakut kata ka jingtem baro Gibreo klay yang bakile tak ktilut hang ta. Henry uta ubreo Nongthymmai uklem sngobha. Kijao ki umat na khmat jung ba udem ba uyam. Baro Gibreo ki lingok. Ki ông nak ka daw mi yam kat ni ki breu ki yeng ber ki ro ime melade man kemen am. Ong shisha se ki breu baro ki la yeng. Ki ong baro ki breu ki yang ong pei ba don ki ba khlem yeng ru. Anda ki la pei ba ki i. Dan tang wei na kata ka auditorium am uta tang ta wei breu ba khlem yeng. Ha kata ka jingero jong kita ki babon. Uta breu khlem yeng. Buang pi inam uta breu de wei. Uta breu am udei master jonga. Udei no ikai jonga. Balada utai am yaro ya ka jingtem ke jonga. Ngarong amla aban yaro ya lade. Lada utai uklem sngobha ya ka jingtem ke jonga. Ngang amla aban sngobha ya lade. Tadeng tau ong ba compare kanu ki briu ki yaro inga. Re lada utai master jonga. Utai teacher jonga. Unong hikai jonga. Uklem sngobha ya ka jingtem ke jonga. Ngamla aban sngobha ya ka jingtem ke jonga. Kalong kumju hakabiyaday bakabakan jaman sim. Kapertay kala aban yaro alud yafi. Henry la daw try uklem yaro yafi am kamentoy bakapertay kan yaro yafi. Today ta kapertay kamentoy tala ki yaro kano yangi. Kamentoy. La daw try hi yaro. Henry la kapertay kam yaro la da mau uyeng bat yaro nam ta jongi am kata kala biang. Today ta naiwat ya ka jingro na gibreo. Naiwat ya ka jing takti na gibreo. Henry ai bauta master jongfi. U Jesus Christ ai ba mau on yaro yafi. La daw mau yaro am compare la ki wei kim yaro. Tadeng tanga aingo U Blei lembaga ni ka example ni ka nuksa ka bang ai yafi. But kalong kumta U Blei ong Jeremiah ki kin wan chame remember what like chiki. Kababel ka ong no. An pelong yeme ka ken ro aker. Kabada ka renong haw ni upat ba. Tikin yale yeme. Kata ka di ka jingshisha. Habagi Kren ni ka ktien ka jong U Blei. Jeremiah u prophet. Kren ka ktien ka jong blay bat ka perthai ka long persya ki Israel ki long persya yu haga ta ka por na mar Kren bi ka ktien ka bawan no blay ba ka ktien ka bawan no blay am yu nong pop am kam ju sungutenat ki breu ki bidang bang ka perthai kam sungutenat ki breu ki bidang ya khle jaktung ba ka perthai kam sungutenat ka ktien ka jong blay ka dung ka tanra ka thar ka pang o da shisha ka thar ka ktien ka jong blay tadei ta kim sungutenat ba ki long persya an reu blay ong ngan pelong me ka ken ro ker kabada ka renong haw ni upat ba wangan ya dai me tading tak sam khnai puwei kong utaw bo shong ka jakari jong ba khle tam e unyo yai ne ha ka jingka jong ubadon bor baro la piri haw try pidan ka jingka jong ubadon bor baro ba piyo ya ka jingya da no try baka babal ka ongkom no kinyale eme henry kinom job ya me na bangangan don lembat me bangan pen im me bangan perlat ya me ong utray kin persyang ban le don bor ya fi henry kinom la ban job ngampat ji bu syaitan un job U Blei ngampat ji ru ba ka perthai kala ban job i Gibreu gi jong Blei ki sanar pnayo jisu ki lamot ban pen silence u ban pen jar sunan ka surga jong u jar tang laisngi bat laimiet hadin tau mi pat ba ka surga jong kanang kham jam shisu pen ban namar men shwa ki don tang kita khat arnut ki senran we la chat kalano kadita ka surga jong jisu hi ka bayalap aga ta ka por bon sin Henry hadin juga jimi pat kilami da kilai hajar sendan. Nagi shispa arpo kimi sekilai hajar. Balanang sawas isu ya kasur ka jongu jisu. Baka sawasun keleng setelah ka berthe. Shwa ka jingyap jongu jisu ka sawa tang hapo Israel tang hapo gitu ki kindiat.
mail te ki badan hak tu ke jaka. Henry anda habau Jisu la yap ka sur ke jong Jisu kala nang sawa, kala nang perta bat kala nang kelang senan kata ka ding ke jong mensim ko sya ka perthai baro ka ka gospel ka poisonan sya ka perthai baro ka baka Bible ka ong bangan pelat ya me na ka kti jong ki bamman bangan suspa ya me na ka kti jong ki bitriem. Play la kular. Tadeng ta comparing ki banget upolong yang aban em kalong Chris ban yap kalong ke jimentoy lasa na pnai ngalam bot Chris ban nga em ndai shu banga ob em ndai Chris em po jonga bakani ke jim ka banga em da ka jingat ken hau tau bela iet yang bat nga kwa banong ifi kan ke sngi ngim dei ban em na ka bantai la ding ya ban em na ka bantau Jesus Chris bela khot yangi baru bela syayap na ka bantai jungi bela siuspa yangi ai bingin don ya ke jingat tadeng ta ngi haban ya da ka jingat Nastanat ke stis kinong room le lai arsan kong ka jingat ha ka snam. Habang idon ka snam ngidon ka jingka, habang idon ka snam ngidon ka jing yada, habang idon ka snam ka jong try, ka don ka jingim ha ka snam. Ka snam ka layo ka site ka penkhoi ki pop ka jungi. Ka snam siya ka long ka bor. Don ka bor batray pala ha ka snam ka jong kon lang brat. Tadeng ta ai bangin ngai ha ka jingada ha ka snam ka jong Jesus Christ. Tadeng ta ki Israel ki la de ban yap haka ka meat mo haka bau blei upa ito mensim juga jingyap hapo hari Egypt reina mar ka don ka snam ki don ya ka jing pen ki like mensim jing peniap ula kenria no ula Passover no na ka ying juk Israel but kita ki bamdan ya ka snam ki la yap baro ki belakhanan kong baro bat breu bat marat ha Egypt ki la yap na mar bikim don ya ka jing ka snam na ko abanong ifi ni ka sngi ka bamta fi Kren ya Jesus Christ fi Kren ini ka ktien Kren da ka jingshlur Kren shisha da ka Ketien ka bam klem dan filter, klem dan kumbagalong Kren kumta. Ngai tram ai borifi. Ngini duai ngini kerku. Hangani ka por si sai utrai bola pen em ngi. Pengin duai bo blame nang ai bor ngi ngi nang laban em na ka bentajong. Try ni ka por nga aingo em ko pa ma ai ngi ni ka kubor. Ma ai ngi ni ka ketien ka ba em ka ketien ka don bor ka ketien ka bam kala. Ka ketien ka ba yaine ka ketien si sha ko kun rat try ka ba shisha. Patrai bor ki briu ki jome patrai begin yo sngo ka ktien ba ka ktien kan rung ka ktien kan pen so tho ka ktien kan pen kala ka ktien kan long ka trai ka ta ka jingbam ka bakin jaman sim trai ba ki briu ki jome ba ki sngo ka ktien kan so tho in ka ktien ai ba ka ktien jome kan pen pet ka khmat bakin jaman sim ai ba ka ktien jome kan pen sngo ti skor bakin jaman sim ai ba ka ktien jome kan pen kala ka ktien ka jome ko trai shisha kan thau thamai ya ka ta ka berben ru trai shisha kan rung leng ba ka ta ka berben kan rung ka donot jom kini ki khon Hallelujah, try bagi snow. Oh, kini snow ya jing shai, kini snow shisha da ka bashai, ya ka ktien ka jama kini snow shisha ko kunat try. Bagi darong shi ka mensim ka jongki, bagi laban hiang kat kum ka Nongkhryiem juga ktien. Kani ka mensim jing dom mensim baman baro. Kan pat kan riak senan, na ka jim ka jongfi, kan mla syo, shisha ban ka dom ki khmat jongfi, ki jimut perkat ki jongfi, kan mla ban ka dom ya ka jim ka jongfi. Pio snow ka ktien jublei nang ni shikmat. Ktien jublei kan wan da ka bashai, kan wan shisha da ka basngo tu. Pila ro ban penya per. Ka ktien ka badai ba ktien ka balaj. Ktien ka bersyukur, ktien ka belamler, na ktien ka bershisha. Pen la ro pen peru men sema ko ktien ka jomblai. Kan pen pia ia kata ka belamler baro. Ya duai ka kerkhui fi ka ni ka ski. Ha ka kerteng ka jong Jesus Christ nong penem. Amen but amen. Yang shlur syakri utrai ya da ka jingat try pedan kami fi. Yang nam tau try mar try la janwan bar udan ka dong ban siu. Na ka mta jungi baro ki bi yang ha ka jingshisha. Try kerkhui fi ka bless bon. Amen.